kum shibenta ban kentiu bat aimen semi ki samla jong ka dong ka thany ha ka baide bat ka kammi le kai bat kum joru ha kalyang ka puli puti ka KSU Maulong Ba unit bat ka KSU Ranico Circle kala penlong ya ka lempungi le kai ka first match shafrang knockout futsal tournament araja r for r bat ka first match shafrang award araja r for r ya ki samla puli ha ka shnong Maulong Ba Southwest Khasil district Habapai ha ka lempung ile kai kala long ka jing ile kai ka bashit ka bashngan ba da ka jingwan shimenta ki pratli ki kendhun ha ka ba ka maulong ba football team kala long ka ladu ha ka ne ga lempung jong ka fast match frang knockout futsal tournament ahaja arfar da ka ba kala yo ban penlem ye ka GS team dalai la shigol ha ka jing ye kun ha ka final ha ka jing sam ye ki kusnam ne jingpin kup buram da ka fast match frang award araja arfar ka KSU maulong ba unit kaliyo ban sam ye ki sangut ki samla pule ki bla pas ba ha ki examen jong usnem araja arfar bat ka ne ki jingpin kup burong kalong kum kadang ne kum shi benta ban aimin sim shushu ye ki samla pule jong ka dong ka thany khnang bakin ompun kut no tang shi tengpor ya ka jing pule jong ki ya ka lempung ile kai la yo ban play da usamla Raymond Kharjana educational secretary jonga ke SU central body bat la panha parda da usamla Marconi Thongni assistant finance secretary jonga ke SU southwest Khasil district ha ka jo ka por kum president jonga ke SU Ranico circle harangat ka jingodon lang usamla Dostarwell Kharlungdo obadi finance secretary jonga ke SU southwest Khasil district u secretary shnong jonga maulong ba lembat kiwe de ki paj ba bat ki long kme jonga shnong na kaliang jonga IPC bro lagi tim ai ba ka tim ka balak kai ba but ka ba kham the best team ki ong khtin nong way kin poi cha ta thong jong jing job kermet skam ba hakani kan ophai jong sngi ni i shai ka ta ka men sim me khun ka men sim le kai jong pi ki player kum ba long hiru ka jing thumu jong ka seng ba prolong kum gini jat lempung kadai ban te song ban penteli yang parado prasnam bat ban wara air kajingnya sojan hapdeng ki nok song jong no kadong jong no kathan ki bahap hi hapok abri jong nyutrap hi borok away te ngaso ban kitbok kerwiang ru ya ka kisu maulong ba kinangla banang trestom banang la penyat yakum gini jat program haki kisnam gi banangwan bat kinangla su ban ai kata kajing syakri kabajana nam ta ri kajat benrio desa sisien nganumba me kapor na mga sutu kabaneng galong basyet bat ka kandon ka pinyayo pinso jing hi baniyang sa apokasngi ti tangni gintien sai sien ketbok kerwiang ini artim to ile kai bha ai ba kai ke ka phi le kai hamadan kan kut hamadan nama hajing le kai kasiedan kajing dom kasiedan kajing pireng handai ai ba kata kajing le kai ka jongpi kajing dom ka jongpi kan sakut hamadan banda bilami namadan ai utu ba bayo ai kanam jingjob unang tre sitam chu bondong la pen pha pen tebet ila di hagiwei pat kilimpung bat namta ki bampoi sia thong pat ngasum bat ong ba kinam dei bendu mensim nei makiru kinang penjanai kinang tre sitam chu kenang ba kin poi pat thong hagiwei pat ki program ile kai ada kidon ki ba nang bastan kalong ka compare hi kasnong lada bun ki ba kham nang bastan te nagleng jingi kaseng ka ba ngijue ketiu aman ki menta ki unit ngijui kai ban pelong kum ki program ban penslor ban penlong ki kamile kai kadon kapor ka kamile kai ban pelong football kadon kapor bahaban yami surok kadon kapor namta bangi haban yatur namta gijing e jong kajat menrio ti ngam da sim ya kapor ngakitbok ki kini ki artim ke ba ki la ki tim boro ki balai sim ta lengba kajing perlong jong ke futsal molong ba unit ba hadu baka kani ke final ke ba nilapoi syaka bakut bat ngapan benaru ya kani ke futsal football tournament bala penlong ndaka molong ba unit ngakermen ba nangni syakmat ba kanang yai beteng kini ki program ki baret ba panai mensim jam ki samla barwan raru ki samla hakaju banya long kejing teli kum ki samla kum kajat merjung ni namar ngi sutu hi pili ka sarkar India dang menin mensisngi li ka sarkar India kala le amno kala pentre kam ya kain kala ong de pentre kam no urut ya kasi kata kaan man penlong dong song ya ki khar Hindu ki badon apo bangla ki ba om palat ya ka arkulur ki
caj menriu Hindu ki badan hapo Bangla bar hapo Pakistan na in yo jaka banwan rai kini na lor baka ka ri India ka kerdu ka yo kam yo jam nrei ngalungo bat kumnu kini ban ong ban pediang bang sai kita banwan kalong ka jing ya hadu kata bat kan sambu jing maru mar bali habro koi haritor kala kapnya ka jing bun brio ke India kade koi kari ke balawan baar ke jing bun brio ta kadau menta ka sokar India pat kalele ban pelong nong sok snong no bat kala ong balada kani ka klam kala kam laj te an pentre kam no ini ke an ban itu no ya kini ki khar Hindu bawan napo Bangla kum kinong snong pura namar kani ka dong Tanjung Iru ka ba cerong ba badia baide benta ka bordar bat ka Bangla ngilei ba kin sabun namar kadai balai ka notis jungi kadang kuluj bat ban bu ki briuru chano unbu laj na kani ka jaka jungi bat ha benta jung kinot is ki pat ya kini ki pat ki bru ki bawan napo Bangladesh te kini ki samla ngi haban mi sakmat kum ki samla ban lengba ka jing sakri lengba ke isu compare lapis kidon kum kinong kit kam snong ru ngi haban pejlang kum ki nong kit kam nyong ka seng samla ru ngi haban mi sakmat bat lengba ka ki isu ru sibun ba ngilale nang mata kani ka dong than bordar namanta ban pej ka song suk song sain namta ka ni ban song sangan ka wei ka pateng ka ban sawan takadaw ba ka ki isu hi ka juya yang rasong hani bordar ban yoi pa kasensyar ka khadar hi ngimdei ban aiwai pat hakiwei pat ki chat ban riu ngidei mangi hi badai ngidei ban sensyar ya kani ka kendau ka siap lade bat ngidei mangi hi dei ban peniat ya ka khai pateng ndei pat ban ai hakiwei pat ki chat ban riu ba am sim sibun ya ki kena samla ba kin nang penpau ya kisap jong pi ke ba pi hidan hak ni ka kamel kai football oi nak seng ki isu naduk pon syaro ngila persyang hak por ba ni sno jongi dang don ta kasop unit tinggal persyang ya kau ke turnamen bat kalong ka pasisok de mentaru ngi iba kani ka turnamen ka uta kalong ka turnamen ka ba compare kendiap namar mencua ka de ka tu ke football ka bagi jual kai ya kani ka gol berasli ke bah remeta ka de ka jil kai ka batamai ni ka de ka futsal gi babun hi ki pajba ni pajkai ki ilengok ya kani ka jil kan makin pat ji telang ba kani ka jing tin jong phi kum ki seng samla ki siu ba ka aji kai ru yang bangin tip ya kiwe ki turnamen football ki balong kum kini ki turnamen te bat ka weru nga skoban aku play ya ka seng ki siu malong ba unit ba pilai la ban pen urlong ya kani ka turnamen bat ngai iru ba ya ka jing nang san jong kene ka seng ki isu namar mensua ngaru ngade uen pedeng kinong batkam hakene ka seng ki isu hakapor menginang de tangka sob unit remental lang ba ka jing testom jong ping iba kilayo la ka jong ka unit te nga kentur e pi ba pinang trei sitom khamha ngani sakmat berkumjuru nga kentu ya kini ki player beratli bagini lekai bah namar ka jing lekai hi kanma ba kidon sibun ki je maklah re hapo madan pide banelek kita musim bandang ta ka musim lekai ka sporting spirit kum ki juang ti nowai